Hakawai ke jingja sangut ki rangbah briu ki la Khlad no hasian kat ba uwei ulam mynsaw jur hadian bakawai ke trok kit ding kala hap syakar riat kabadon kumba arspa meter AA hagelinti klau kabadon hakasnong Mynnar jirang Ribhoi district. Kat kum ke jingyok lum la yathu ba kani ke jingja kala ja haka khadriu terik nok pra ha kapor jan met kat ba kate ka trok ka bakit shikali ki dia kala hongpong bat hap syapok karian hadian ba unongnya syam lala bantek la kamsyu ya ka kali. Na pedeng ki sangut ki bala Khlad no langut ki rangbah ki dei na kasnong yo so sang jirang ba kentup ya u Edward nong klau Taylor nong plang bat u Francis warjeri bat u ban kerlang Khlad na kasnong center village jirang. Kat ba u bala mynsaw jur la tip kertengkum u Benedict iem u badang syak sumar ha ke jaka sumar hanong ba Shillong. Halor ketai ke jingja na kaliang ki bor pulit ke Pathar Khama police station kidang pendong ya ke jing tokit bat rut lara no ya ka met jong kitai ki saungun sha nongpo civil hospital bat hadin ke jing shimkhia da u MLA ke jirang constituency uba sosteners sotun la pelaj no ya ka postmortem bat la IT no ya ki met yap sha ki bahaying semban pendep ya ke jing lek niam ke bakat du.